kadang gapor ya ba hapat persya gapor habanero to hapan ai kecero ya government pelashi mesin jam mon constitute ya ka judicial inquiry Henry ban penti kenapa bakata ka inquiry kata ka jengtok kit kan long ka bakui kan long ka ba kabayat bay kat ko mujik thambu ka banumdan kanu ka interference na smoban perkan mau biang bala dangi kuasa bakani ka sarkar kan penyo ila di sa ka jela sa kipai ba no song ba ka sarkar kadon yata ka jemut ka basisya kamut ba the government means serious means business kau day ban remove shwa yakini gibran ka bor khamtam yo SP bar khamtam yo DC bari deputy commissioner bar SP joka East Jante Hills but yo secretary ru jonka diamar dokam ban wengi ki mar suspend kanang ba ka inquiry kanong ba say so bajok kanong fair bar kandon ka transparency to kung bakalong hi ngadon ka jing karman ka scam ada sarkar ka simkya kadon siya ta ka jumut ka basisya kaliban per state no hawade bakani ka inquiry ban sedang no mardor ban thung no ya ka ba kandon ka full fledged bench hagada ka inquiry ka bala constitute kanang ba ngin suturu ya ka ba ka sarkar ka ban permanaru ya ka bor ka time frame de bandon mara ka time frame pati ka penpau pati ta ka jinglong ka jingbamlong serious jong government bar khamtam kum ka government of the day ka ba juklim kadai government of the people kadai ban pendet ya ta ka kamram kumbala pensyet na ka bantaban ngin lapat ita ki jisya ba kita berdon ti baro dala kidai nanglono ka bentah kadai ka level jing politician na kadai ka level jong ki officers na kadai ka level hanono ka bentah kidai bangat hakaji penstom katkum the law of the land.